jingïapynïap, ka don kaba kum kata ka jingbym ïashongsuk. Balei ka la long kumta? Haba dang mynno ki dang ïakren para paidbah, ngi dang ïathuh, hynrei mynta kynsan kynsan ka wan ka thma hapdeng kitai bad kane, ki don ha kajuh ka jaka. Ka daw baroh ka mih na kita ki nongsynshar kiba synshar ïa ka ri ka jong, ïa ka jylla ka jong ki. Te kine ki jingeh kiba ngi mad. Lada ngi phai sha ka jinghiar jong ka jylla, ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu. Ka long ka jylla kaba riewspah, U Blei u la pynphong ha kane ka jylla ïa ka spah bah kaba khlad. La phi phai sha ka mariang, la phi phai sha ka khyndew ka shyiap, la phi phai sha ki wah, la phi phai sha ki lum, la phi phai sha ki mar poh khyndew, la phi phai sha ki kshaid, la phi phai sha ki krem. Ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Kiwei kiwei ki jaitbynriew ki ong lada ngin jin da la ïoh ma ngi ïa kane ka Meghalaya, u Israel u ong kumno? Lada ngin jin da la ïoh ma ngi ïa kane ka jylla Meghalaya, ngin bsa bam ïa ka pyrthei baroh kawei. Phi la ong kumno? Ka jylla Meghalaya ka kham heh khyndiat ïa ka ri Israel. Ki wan nangtai, ki peit ïa phi, ki ri. Namar kat shaba phai ki ïa ka spah. Hynrei ma ngi pat ngi duk. Bad ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla kiba duk tam ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ngi kham duk ma ngi ïa ka jylla Mizoram. Ka Mizoram ka don tang da ki sieh. Ka jaka riap. Balei ka long kumta? Ngi wan namar kata ha kane ka por ban ïathuh ïa phi. Ka daw kaba pynlong ngi ba ngin duk, ka daw kaba pynlong ngi ba ngin mad jingeh, ba ngin ïoh ïa ki lad ka lynti ha ka koit ka khiah, ka daw ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa ki jaka pule kiba biang, ka daw ïa ngi ba ngin mad ïa ka jingkiew dor jong ka marbam mardih, ka daw ba kin kharoi ïa ki jingsniew, ka daw ba ki jot ki khun samla, ka daw ba lyngkar ka shongkha shongmat, ka daw ba pat ba pra ki longïing longsem, ka daw ba ka don ka jingkynad ha ka shnong ka thaw, ka daw jong ka jingleh bor jong ki nongsynshar, ka daw jong ka jingkhlieh jubor ïa ki jaka raid, ïa ka jingdie jubor ïa ki jaka raid, ka daw ïa ka jingleh jubor ïa ki longïing kiba duk, kiba la ïoh bynta ïa ka jaka knieh noh, kiba kum kita ki daw, ki mih na ei? Ki mih na ka synshar ka khadar. Kaei kane ka synshar ka khadar? Kane ka synshar khadar ka dei ka bor. Ka bor kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Phi u khun Khasi Khara, haba u seng hima, haba u pynlong hima, haba u thung ïa u syiem u kmie, u da wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ka da don ka niam ka rukom ban thung ïa u syiem. Ki syiem Khasi ki pher na kiwei pat ki syiem jong ka ri thor. Ki syiem Khasi ki dei kiba la tang ban long syiem. Namar u khun Khasi Khara uba bun um kwah ïa kata ka kam synshar. Namar ha kata ka por ka don mo, ki don kita ki jinglong kiba pher bapher. Ka don kata ka ïap duh ka ïap tam, ka don kata ka ksuid ka shuar, ka don kata ka thlen ka toro, ki don lut kita ki jingleh kiba sniew. Te lada kumno kumno kata ka longïing ka duh jait ïa kata ka spah jong kata ka longïing, ym don mano mano ba treh. Dei uta u syiem u kmie uba la tang ban long syiem uba lum lut ïa kita baroh. Ka pher bha ka rukom ban long syiem ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Nangta u syiem ha kaba ïadei bad ka bor ka jong u, ki ong u syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Phi thung rangbah shnong ha kane ka shnong ka jong phi, phi jied secretary shnong, hynrei kine kim lah ban long halor jong phi u paidbah nongshong shnong. Ka bor ka shong ha phi ki nongshong shnong. Bad ïa kano kano ka kyndon shnong, ka aiñ shnong, dei ka dorbar kaba rai. Ha kane ka shnong ka jong ngi ngin buh noh ïa kine ki kyndon shnong. Bad haba thoh ha kitu ki rai harum, ngi ong kane ka long ka hukum jong ka dorbar shnong. Kata ka dei ka tynrai synshar. Hynrei mynta ka la kylla khongpong. U paidbah um sngewthuh shuh ïa la ka jong ka bor, lane ïa kata ka bor ka jong u paidbah la knieh noh na u paidbah da ki kam jubor, da ki jingbym hok. Kata ka synshar kaba khuid, ka bishar ka khadar jong u Khasi, kaba kthie ki nongïalam jong ka ri India haba ki wan kiew shane, Ki peit ïa kane ka rukom synshar jong u Khasi, ki ong kane ka rukom synshar kaba pher tam na ki rukom synshar baroh. Kata ka synshar paidbah kaba paka tam. Dei ka por ba ki ïakynduh ïa u Tirot Sing, ki wan ban pan na u Tirot Sing ïa kata ka jingbit ba kin shna ïa ka surok. Hynrei u Tirot Sing u ong ngam lah ban ai ma nga lada ka dorbar ka rai ban ai. Ka mut hap ban lum ïa ka dorbar. Te kata ka dei ka jingkynduh kaba nyngkong jong ki dohlieh ba kin ong pleng kata ka synshar paidbah ha u Khasi ka kham pher ban ïa kiwei pat namar khlem ka dorbar um lah ban ai. Kata ka dei ka bor ka jong ka synshar ka khrat katkum ka riti ka dustur jong ngi ki jaitbynriew. Bad u khun Khasi Khara um ju leh ïa kano kano ka kam khlem da wad shuwa ïa ka mon ka jong U Blei. Namar kata ka don ka niam ka rukom. Haduh mynta phi i, mo phi sia ba dei na shata ki thaiñ Smit shata. Phi nang ei kumno kata ka Pomblang Smit. Kane ka Pomblang Smit ka dei kata ka niam ka rukom kaba u Syiem u hap ban ainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba un da pynlong ïa kata ka niam ka rukom ban kyrpad ban kyrpon na U Blei Nongbuh Nongthaw ba un kyrkhu ïa ka eit ka hima, un kyrkhu ïa ki lyngkha ki rynsan. U Syiem u long ruh ha kajuh ka por u lyngdoh niam, uba synshar bad u pynïaid ïa ka niam. Kata ka dei ka jingïapher jong ka synshar ka khadar bad kiwei pat. Te kane ka synshar ka khadar ha ka jingsngewthuh tynrai jong u Khasi ka dei kaba U Blei u la buh beit buh rynti. Te mynta bun na pdeng jong ngi ngim don shuh ha ka jingngeit tynrai. Bun kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Te kum ki Khristan ngi sngewthuh ne em ba ka synshar ka khadar ka dei kaba U Blei u la buh beit. U dei U Blei uba thung ïa ki syiem. U dei U Blei uba buh ïa ki nongïathuhlypa, ki nongbishar. Katba ym pat ïoh syiem ki ïaid da ki nongbishar. U Samuel u bishar ïa ki khun Israel. Ba hadien ba ki pan syiem, lyngba u Moses, lyngba u Samuel la pynsleh syiem ïa u syiem Saul. Ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Bad haba U Blei u buh ïa kita ki syiem u thung lyngba ki nongbishar, ki nongïathuhlypa jong u, u da buh ruh ïa ka kyndon ïa kita ki nongsynshar kumno ki dei ban long. Lada phi pule na ka Baibl phi lah, da phi pule na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 8. Da phi pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19. U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel u ong kumno: Ne wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Ne wat ñiew shiliang khmat. Ne wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok hi men shakri. Kata ka dei ka hukum Blei kaba U Blei u hukum ïa ki nongsynshar ba kim dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar, ba kim dei ban leh shiliang khmat, ba kim dei ban bamsap. Bad dei halor kata ka nongrim ba ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, hadien ba ngi i ïa ka jinglong jingman, hadien ba ngi i ïa ka jingjlei jong ka bamsap, hadien ba ngi i ïa ka jingkynrei jong ka jingleh bor, hadien ngi i ïa ka jingduk jong ka ri bad kiei kiei ki jingsniew, ngi rai ban seng ïa kane ka party halor ka nongrim Blei. Kaba ngin wanrah ïa kane ka party kaba ngin pynïeng ha ki artylli ki paia kiba khlaiñ. U paia uba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ïaleh pyrshah ïa ka bamsap, kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingleh donbor. Bad u paia uba ar u long u paia jong ka jingïada ïa ka hok longtrai jong ngi u trai muluk, u trai jaka. Ngin ym ïapeiñ ïa ka hok longtrai. Kane ka dei ka ri ka jong nga, kane ka dei ka khyndew jong nga. Phi wan ban knieh, ngin ïa ïap. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ka jaitbynriew. Kiwei ki jaitbynriew ki don ïa la ki jong ki jaka. Kiwei ki jaitbynriew ki don ïa la ki jong ki bynta. Trai kiba U Blei, kane ka dei ka bynta kaba U Blei u la ai. Hynrei kumba ka long, kaba sngewsih ka long ba la nang die lyngkhot lyngkhot ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi da kane ka sorkar MDA. Ka la nang die lyngkhot lyngkhot ha ka dur jong ka jingai wai 90 snem bad kumta ter ter. Haba phi ai wai 90 snem ka la long ka jingdie duh. Uei na pdeng kito ki nongai wai ban im haduh 90 snem hadien? Don? Don re da im. Te namar ïoh ne ngam ïoh, kato ka jaka nga te ka la ïap, tangba jingmyntoi jong te ka la ïoh. Te namar kata ka daw ngi ngim kwah ïa kaba kum kata ka jingsynshar. Ngi ong ba ngin ïatai ban pynneh, bad ngi tip ba katkum ka saiñdur jong u Khasi, u longshuwa u manshuwa, haba u saiñdur ïa ka jingïoh bynta ïa ka khyndew ka shyiap, u saiñdur ha kata ka rukom ba baroh na pdeng jong ngi ngi dei ban ïoh bynta na kane ka khyndew haduh ka jingïap. Haba ïap u Khasi, ngam pat ju ïohsngew haduh mynta ba kin shu bret sha wah, kin shu bret sha krem, kin shu bret sha lynti sha sngit. U don la ka jong ka bynta, lada um don niam, lada um don balang ma nga ruh, ym lah ban shu bret ïa ka met jong u. Ki tep, ki buh ïa u ha u lum jingtep raid. Uba don balang, uba don niam, ki tep ha u lum balang. Une u bym don balang, u bym long niam, buh ïa u ha u lum jingtep raid. Kane ka pyni ba la mang ba la phah lypa ka bynta ïa uwei pa uwei u khun Khasi Khara ba um dei ban duh ïa la ka jong ka hok. Ka jingdon jong ki jaka raid, ka jingdon jong ki jaka shnong, ka jingdon jong ki khraw shnong, bad kumta ter ter. Kane ka dei na ka bynta u nongshong shnong. Ba u bym don jaka u shna jaka. U bym don jaka u shna ïing ha ka jaka shnong lane ha ka raid. Uba duk, u bym don pisa ban thied dieng, u leit thoh dieng na ka khlaw shnong ban pyndonkam. Kata ka dei kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki pynïaid. Hynrei mynta ïa ki jaka shnong la shu put, la ïa die ïa thied tang na ki nongsynshar shnong bad ki briew kiba nabar jong ka shnong. U nongshong shnong teng teng um tip ei. Peit kumba long mynta utu u Syiem khynnah jong ka Hima Sohra. U ai wai ïa katu ka jaka ba la pynïeng ïa ka MCCL kaba dei ka jaka hima sha ka sorkar haduh 60 snem. U khun u hajar jong ka Hima Sohra um tip ei. Kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka riti ka dustur. Kane ka mih namar ka jingbamsap. Kane ka mih namar ka jingleh, ka jingïaid lait na ka rukom treikam. Te ka Voice of the People Party ka mih namar kata. Ban wanrah ïa ka jingkylla. Ban wanrah sa shisien ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Hynrei kane ka jingkwah ka jong ngi, kane ka jingthmu kaba bha ka jong ngi, kane ka thong kaba ngi don, kan ym lah ban poi shano shano lymda ma phi ki paidbah. Iwei pa iwei kiba don hangne phi sngewthuh ïa la ka jong ka bynta ha ka synshar ka khadar. Te ngi kwah kum ki nongïalam ban pynshai ïa phi ba ki paidbah nongshong shnong, ki khun ki hajar jong ka hima, ki briew kiba don ha ka constituency, ki don ïa ka bynta kaba khraw ban ïa saiñdur lang ïa kata ka bor. Phi, kane ka bor kaba ngi ïakren, la ka long ka bor shnong, la ka long ka bor hima, la ka long ka bor saiñ pyrthei, kata ka politics. Kane ruh ka dei kaba U Blei hi u la saiñdur. Phin da pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Hangto ka ong kumno? Naba ha u la thaw ïa kiei kiei baroh. Ka mut ha u la thaw ïa kiei kiei baroh. Mo? Kiei kiei kiba ngi lah ban i, kiei kiei kiba ngim lah ban i, la ka khet, ka hima, ka jingsynshar, ka bor, dei U Blei ba la buh beit bor lynti. Te ngi sngewthuh namar kata dei U Blei ba buh beit ba kan don kata ka bor, ka bor kaban synshar. Te aïu kein, kaei ka bynta ka jong nga ka jong phi? Ngi don bynta te ban saiñdur ïa kata ka bor da kaba ngi jied ïa kita ki nongïalam shnong ha ka dorbar shnong. Ngi jied ïa kita ki MLA, ki MDC ha ka por election. Ngi don bynta. Te namar kata ka daw haba phi jied ïa kita ki MLA, ki MDC, phi hap ban jied da ka jingstad, ka jingshemphang. Phi hap ban jied da kaba phi pynshong nongrim. Ym dei da kaba phi shu jied khlem sngewthuh. O, ka rukom jied MLA mynshuwa, MDC ka pher na kane ka rukom mynta hadien ba ka Voice of the People Party ka la pynshai ki paidbah kumno phin jied nongmihkhmat. Mynshuwa teng teng haba ngi jied, haba ngi ïeit ïa ka party ngi ong ka mat dep shuh. Lane ngi jied ba ngi don ka jingïadei kaba jan bad u candidate, u dei u bahaïing, u dei u para shnong para thaiñ. Ne ngi jied namar balei? Ba ngi sngew ïeit ba nga wan shongkai haba ïap i mei ïeit. Ne ngi jied namar ba ha ka por ba ïap i mei ïeit u wan pynhap khaw shi pocket u bis ka shini 5 kilo. La ïa kynmaw sah, la ïa pynshong dor ïa kata ka jingïoh da ka vote ka jong ngi, ngim tip kane ka vote ka don dor haduh katno, ka don bor haduh katno. Kita ki dei ki jingpyrkhat bapli ki bym kot bor bad ka jingpyrkhat ka bym sngewthuh jong u paidbah. Namar ka Voice of the People Party ka la mih ka la leit sha ki paidbah, ka la hikai ïa ki paidbah ba ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Ngim lah ban shu ong tang ka party ka la biang. Ngim lah ban shu ong em tang ba biang u briew, ka party ma dei kano kano ruh em. Ngi dei ban sngewthuh ba ngi donkam ïa ki seng kiba don ïa ka nongrim kaba skhem na ka bynta jong ngi ka jaitbynriew, kiba don ïa ka thong kaba shai, kiba don ïa ka rukom pyrkhat kaba beit, kiba don ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah. Kum kata ka party ngi hap ban peit ba ïa kita ki nongïalam. Nangta ngi hap ban peit ruh ïa u briew uba don sha kata ka jingangnud uba ka party ka wan ban tyrwa. Ngi ong u briew ba ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Na kata ka daw ngi la batai ïa ka party, kane ka dei ka nongrim jong ka party. Bad ngin sei ruh ïa ki briew kiba ka party hi kan da pynshong nongrim, kan da bishar, kan da tohkit, kan da pule ïa ki jinglong ka jong ki. Bad ïa kata ka bynta ka party ka tyrwa, ynda ka la dep ban rai sha ki paidbah ba kin ai ïa kata ka jingshaniah ha ngi ki nongïalam ba ki lah ban rai kaba bha tam, khnang balei ba kan wan kano kano ka jingbabe hadien hapoh. Ngi la leit mynta kylleng kylleng, ngi la rah ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Ki paidbah mynshuwa shipor ka la wan kato ka jingpyrkhat ba em lei lei ngi te ngi peit ïa u briew, ka party ngim da peit than. Hynrei ngi la pynshai ki briew mynta ki la sdang ban phai khmat sha party, ki la pyrshang ban pynshong nongrim. Bad kumba ka long mynta, namar ba ki shaniah ha ngi ki nongïalam bad ha ki nongrim kiba skhem jong ka party, ki paidbah kin ai ka jingshaniah ha ngi ba ngin rai ïa kiba kumno ki briew ba ngi ngin sei. Kane ka dei ka jingïaid lynti kaba nyngkong jong ka Voice of the People Party ba ngi leit sha ki paidbah. Kane ka dei ka jingsdang jong ngi ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kane ka dei ka jingpyrshang ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba phin shaniah ha ngi ki nongïalam bad ha ka party, bad ma ngi ki nongïalam ngin sei kita kiban ïakit lyngkor lem, ban ïakit lyngkor lem kum ki MLA, ki MDC ne ki MP. Bad ka la long shisha, ki paidbah ki la pynpaw ïa kata ka jingshaniah. Hadien jong ka MLA election ha u snem 2023, ka la wan ka MP election, ngi la jop don burom na ka 36 tylli constituency, ngi la jop 32 tylli. Bad ïa kane ka jingshaniah la nang pynskhem shuh shuh ha ka MDC election. Hapoh KHADC ngi la bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Hangne ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Bad ngi dang donkam ban ong ïa ki paidbah kam pat biang. Phi la kyrshan ïa ngi ha ka MP, phi la kyrshan ïa ngi ha ka MDC, kynmaw wat nym klet ba lymda phi kyrshan ïa ngi ha u 28, ba lymda ka party ka ïoh ban bat ïa u lakam synshar ha u 28, ka long lehnohei ka jingpynjop MP, ka long lehnohei ka jingpynjop MDC. Namar kam pat myntoi. Ka long tang kumba ngi jop ïa ka quarter final, ngi jop ïa ka semi final, ngi khlem lah pat ban jop ïa ka final, te kan myntoi ïa u ka jingjop ïa ka quarter final? Kan myntoi ïa u ka jingjop ïa ka semi final? Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi la jop ïa ka semi final, ngi dei ban jop ïa ka final namar kane ka dei ka jingjop kaba kongsan tam ba ngin ïoh ban rah ïa ka thong jong ka jingjop. Ngin ïoh ïa kata ka cup lane ka shield lane ka prize kaba mut ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar hapoh Assembly. Lada ngi jop baroh arngut ki MP, lada ngi jop na Tura lane na poh Shillong, lane ngi jop lai tylli ki District Council, lymda ngi ïoh ban shong hangtai ha Secretariat ban bat ïa ka bor jong ka sorkar jylla, kin don shibun ki jingïatyngkhuh, ngin ym lah ban thaw pyrthei. Peit kumba ka long mynta phi. Namar kata ngi donkam ban sngewthuh. Ngi donkam ban sngewthuh kum ki paidbah. Ïa mynta long katba long, ngin ym kynriah bad ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad ngin ïa bishar ïa kane ka party naduh u snem 28. Kumno kane ka party ka trei? Ngi hikai ïa ki paidbah ba kin bishar wat ïa ngi. Ïa bishar ïa ngi naduh u snem 28. Phin bishar mynta te ka long kaei kaei kaba shong hok. Ngi don tang saw ngut ki MLA. Nga dang dei tang u MLA. Ngam pat don ha ka sorkar. Pynïaryngkat kyrdan noh ïa nga u Conrad Sangma uba la dei u Chief Minister. Ka ïahap hi. Ka ïahap. Te namar kata ruh pynkup bor ïa ngi ba ngin synshar, sa bishar ha kata ka por kumno ngi trei. Ba lada ngi ngim trei kumba ngi dei ban trei, bret noh wat ïa ngi ruh. To dei u paidbah ba stad uba ngi kwah ban hikai. Ba phim dei ban shah teh mraw. O nga ju ong ïa kane ka jingkren kat shaba leit. Nga ong phim lah ban ïeit matlah ïa ka party lane ïa uta u MLA lane u MDC, u MP u jong phi. Phim lah ban shu ïeit matlah, phi dei ban pynshong nongrim. Nga ju ong mo, phi lah ban ïeit matlah ïa u kpa ki khun. Lane u kpa ki khun u lah ban ïeit matlah ïa ka kmie ki khun. Ka ju don kaba kum kata. Nga don ngi kynja ba ha ïing jong nga mo, haba nga leh ha ïing jong ngi. Ha kawei ka sngi nga lap kane ka shlang ka ap. Ong balei kane ka shlang kumne? Nga tyngkhuh ha u paia phi. Khot ki khun ïa nga sha kawei ka kamra ki ong, shano phi bah bah, khlem ïa pa mynne mynmiet. Kyrwit kpa ki khun, ap ka shlang, ong ba tyngkhuh u paia. Da nga poi sha kawei ka bnai wa kane ka shlang la ap, kane ka ngap la ap ktur. Ong balei pat kane ka shlang kumne? Kane ka khun phi ka ñiah kum sabon ka kham peit bha ma pat tang. Ong ki khun shano la trei biang pa mynmiet. Shah kyrwit u kpa ki khun man la ka por, jngiam ka khmut, jngiam ka shlang, ïeit beit thoiñ thoiñ. Tieng mynne thuh ïa ki bahaïing ruh ïoh ki pynïapher noh. O don te ki rangbah ruh mo. Kham sniewbok ïoh ka kmie ki khun ba kham dom, kham bun ïa ka trok me na nga. Nga la leit sha kmie, ong balei me kane ka ngap kumne. Trok ka me u me. Kata ka lah ban long hapdeng arngut. Hynrei kam lah ban long ïa ki seng saiñ pyrthei lane ki MLA ki MDC. Ki dei ban long ba stad bishar. Ïa namar lah ban len haba ngi peit ïa ki soh hapoh ka Nartiang constituency te shisha la dei ba kin koh. Hynrei kum u nongshong shnong uba stad, kum u nongshong shnong uba peit jngai, u lah ban kylli balei u MLA jong ngi pat u sngewtynnat tang ka surok mo? Balei? Balei u sngewtynnat tang ïa ka kam surok? Lane balei u MLA jong ngi u sngewtynnat tang ïa ka stadium? Ki lah ban kylli ki peit ki paidbah. Namar ka jingdonkam, ka kamram jong ka sorkar ym dei kaba shu shna surok. Hooid, ka surok ka dei kawei ki ong ka dei u budluh. Hynrei lada ki jaka rep kim long shuh, lada ka um kam don shuh, lada ka mariang ka la sniew, mo, lada ka khaïi ka pateng ka la hiar, la ki jaka sumar kim biang, la ki jaka pule kim biang. Te don myntoi ban wanrah to surok. U nongshong shnong ban thied kali ym ïoh. Surok to bha ne. Kali pat ym don. U paidbah u dei ban long uba stad. U paidbah u dei ban pynshong lem. Pat ruh lehse lada ka constituency ka biang ruh na nongshong. Hynrei ka ri pat sha border la nang tur. U mynder la nang kurup ïa ka khaïi ka pateng. Mih nangne ha sor ym nud shuh tieng. Kata ruh ka bym long hi. Dei ne ym dei? Mut ngi hap ban peit jngai ïa kane ka ri jong ngi. Kane ka shnong jong phi lada ka bit ka biang katno katno ruh, lada ka ri hi ka shah kjap ha ka jingduk, ka ri hi ka shah kjap ha kata ka jingtieng ka jingma, kam don jingmut. Namar ngi long kawei, mo? Kawei ka jaitbynriew. Ngi donkam ban ïa ka roi ka par ha ka jylla baroh kawei. Kumba ka long mynta katkum ki report, ka jylla Meghalaya ka don bishar trai ha ki liang baroh. Te namar kata ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad. Ngim dei ban hun tang ba ngi la biang ïa lade. Ngi la dei ngi pyrkhat tang ïa lade. Nga la jop election mynta naduh u snem 2008. Nga rem na u snem 2018 tang 76 vote. Lada nga shu pyrkhat ïa na kata ka bit ka biang ïa lade, nga leh ngan pynlut por ban leit pyrta kylleng ka ri kumne. Namar nga kwah ba ïa kane ka rukom sngewthuh bad ïa kane ka jingshai kaba ngi kren ïa ki paidbah ka dei ban sawa bad ka dei ban rung sha ki kyndong ki kynshlur jong ka ri bad ka jaitbynriew. Dei na kata ngi pynlut por. Namar ka kam ban leit ban pynsngewthuh kam dei ka kam kaba sting. Ka dei hi ka jingshakri kaba khia bad kaba don ïa ka dor. Te ngi wan namar kata ka daw ban ïakynduh ïa phi ki nongshong shnong ban pynsngewthuh lem ïa phi ba ngim dei ban ïalehkai. Bad kynmaw, ngi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Lada phi pule ïa ka Baibl phin lap, phi pule ka Salm ba 8 ka ong kumno? U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, lane u khun bynriew ba me pyrkhat ïa u? Me buh ïa u tang hapoh khyndiat ïa U Blei. Bad me ai ha u ka bor ban synshar ïa ki baroh ki jingthaw ki jong u. Kata ka dei ka kyrdan ka jong ngi ki briew kaba U Blei u buh. Te namar kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ïa ka kyrdan briew kaba la buh, ba la pynkup da U Blei Nongbuh Nongthaw. Te lada ngi ïalehkai ha ka por election khlem sngewthuh, haba jied na mihkhmat ngi jied namar ba ngi ïoh pisa, kato kam dei ka jingjied. Kato ka dei ka jingshah thied. Te wei ba phi la shah thied phi jem daw, phi jem rngiew, phi her noh na kata ka kyrdan ba U Blei u la buh sha trai, phi ryngkat kyrdan bad ki mrad, ki mreng, ki blang, ki sniang, ki masi, ki han, bad kumta ter ter. Kata ka dei ka kyrdan. Te namar kata daw, haba phi jied mihkhmat, jied da ka jingsngewthuh. Kane ka dei kaei kaba ngi ngi pynsngewthuh. Baroh katto phi ïohsngew. ïa ka jingkren shuwa kane ka election. Ba ki don ki nongmihkhmat ki ong, oh, ngi te ngi pynbieit beit te paidbah. Paidbah ruh bieit beit. Ngi pynbieit man la ka 5 snem, ïa bieit beit man la ka 5 snem. Da la mih ka VPP, paidbah ong, eh, ngim bieit shuh. Phi la pynbieit ïa ngi katto la biang, mynta ka la dei sa ka pali jong ngi ban pynbieit ïa phi. Ta ka daw kein ki sa jop. Ngi jop khlem ïaleh, ngi khlem ïaleh election da ka jingai pisa lane da ka jingkhawai ja khawai sha. U nongkyrshan jong ka VPP u wan hi sha ka jingïalang pynlut hi ka bai kali. U wan hi sha ka jingïalang u song ja. Ngim donkam ei ban lut mynta u paidbah nongkyrshan. Ngim ju buh ruh tang ka shuki kumne. Um sngewpher, ma u tip ba ngi donkam ïa kitei ki nongïalam. U tip ba ngi donkam ïa kane ka party kaban ïalam, kaban kit, kaban bah ïa ka khia ka shon jong u paidbah, kaban pynïoh ha ngi ïa ka koit ka khiah kaba biang, kaban pynïoh ha ngi ki jaka pule kiba biang, ki jaka sumar kiba bit ha ka dor kaba jem. Kumba ka long mynta ngi hap ban ïoh ïa ka koit ka khiah ha ka dor kaba rem. Phin da leit ïa ki private hospital, phim pat don 4, 5 lak, phim pat long. Nalor ka MHIS card, phi hap don sa ki Aadhaar, phi hap don. Nalor kata nang hap ban siew hi na lade. Nang hap ban shim ram hi. Ba bun ba ïoh ïa ka koit ka khiah mynta ki dei da ka ram. Mo. Pule, ki jaka pule. Lada ngi kwah ban buh ki jaka pule kiba kham biang mut ngi hap ban kham pynlut pisa. Kiba bun ki longïing ki hap ban shim da ka ram ruh ba ki khun kin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Khlem sngewthuh ki shim ram ba ki khun kin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Ynda la dep pule ki na mut ba ki khun kin ïoh kam sorkar lane ki khun kin ïoh kam ïoh jam. Phewse kata ka kam kaba ki khun ki la pass kam lah ban thaw kam ïa ki. Kane ka ram te la dei ban siew. Mano ban siew kane ka ram? Ki khun khlem kam khlem jam. Te namar kata ka daw ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh ïa kata ka bynta ka jong ki. Bad kumba long mynne da u MDC na Paom u long ba mynta ki ong kane ka party kaba shu hla surok, kane ka party kaba shu pyrshah ka dei ba don ïa. Balei ngin pyrshah ka dei ba don? Ngi pyrshah ïa kano kano kaba ym don jingmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Kata ka roi ka par aïu kaba ka sorkar ka wanrah ba ka kam trai? Ka pynmyntoi aïu ïa ki khun samla jong ngi? Ki kam baroh kiba trei ha kita ki hotel kiba heh, kiba bun ki kam kiba biang, kiba biang, kiba heh, ki dei ki kam ba la trei beit da ki bar jylla. Ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh ka kam pynkhuid sar, khliap jaiñ. Tang ïa kita ki kam ki ïoh. Ngi ngim kwah ba ki samla jong ngi kin shu ïoh tang ïa kita ki kam kiba rit. Haba phi ong phi wanrah ïa ka roi ka par, ïa kaba u Khasi jong ngi u da lah baroh u dei ban ïoh u. Ki kam ki jam. Lait noh sa ka bamla, ym don ka bamla. Sa ban long manager, sa ban long supervisor, ban pynïaid ïa katu ka hotel balei ym lah. Sa ban pynïaid ïa kata kumno ïa ka pisa ka tyngka, ka die ka thied balei ym lah. Ïa kita ki kam thymmai ki briew. Haba ngi pyrshang ban pynsngewthuh ba kine ki hotel lane kita ka roi ka par ba ka sorkar ka wanrah ki pynmyntoi ki briew jong ngi tang ha ki kam kiba rit. Kine mynta ki leit ong kumno shu paidbah, phi ïoh ka VPP ka ñiewbeiñ ka ñiewpoh ïa ki kam kiba rit. Ngim ong ba ngi ñiewbeiñ ngi ñiewpoh, kano kano ka kam ka biang. Tang ba balei te phi ai tang ïa ki kam ba rit? Katba ki kam kiba heh, ki trei ki khlad jait, ka jingmyntoi ïa kaba kum kata. Mano ba long trai kita ki hotel kiba heh? Kumba ka long haduh kine ki sngi, kata ka lum Nehru kaba ki ong ba ki briew ki leit kai ki leit bam picnic shi shisien, ki rung shapoh ki siew, hangto tang katto katne. Da la pynïeng ïa kata ka project kaba heh, kata ka project jngohkai pyrthei, kiba bun ki riew paidbah kim lah shuh ban shu rung laitluid kumta. Kaba mut ngin shu peit kai ïa kata ka jingtei kaba heh. Bad kiba rung hangta kin dei beit tang ki briew kiba don spah don phew, ki briew kiba nabar, ngi ki trai muluk ki trai jaka ngin shu ïa peit ïa peit. Ngin shu sarong ba katai ka dei ka hotel kaba heh kaba don hangne ka shnong Nongkroh, kane ka dei ka project kaba heh kaba don ha shnong Nongkroh, katai ka dei ka project kaba 300 klur ba ka sorkar ka wanrah, hynrei khlem ïoh jingmyntoi ei ei kum ki nongshong shnong. Sngewhun ban i kumta. Sngewhun ban shu i ba katai ka dei ka project, ani ka bangla kaba jan kiew sha suin bneng ka don hapoh shnong Nongkroh, hynrei uwei u nongshong shnong tang ban trei hangto ym ïoh. Shu ïoh supply tong tong ba u thuk u shyiap leu. Haba kut wan long trai u briew ba nabar. Kaba kum kata ka roi ka par ngim donkam. Roi ka par kaba ngi kwah ka dei ban pynriewspah ïa ngi, ka dei ban pynmyntoi ïa ngi, bad ka dei ban plie lynti ba ngin long ma ngi ki trai. Lada ka wan kawei ka hotel kaba heh hangne, lane ka jingtei kaba heh hangne, lada uba long trai hangne u dei u mukhim, lane uba long trai hangne u dei u shooting ïa kata ka jingtei, lane uba long trai u dei u, mo, uno uno na pdeng jong ngi. Ngin sngewsarong, oh, ka dei katei ka jingtei jong u Bah. Ha? To jait mukhim. Te jingsngewbang. Oh, ka dei ka jong utu. To jait pyngrop ka. Hynrei jong ngi, jong u Mama Das, jong u Mama Gupta katei. Sngewtynnat. Ha ri jong ngi ba kin wan kiba kum kita ki roi ki par. Ngi duh noh ïa ka khyndew ka shyiap, ngi duh ïa ka jinglong trai. Ngin shu long tang kita ki nongsar phyllaw hangta, ki kam kiba heh, kiba heh, ki leit sha kiwei ki jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kum ka party ngin ym lah ban pynïaid. Ka rukom trei ruh kaba torti. Peit katei ka ïing assembly phi. Uto u khlieh ba ki ong uto u dum. Ka jingtei ka dang ïaid, u la da hap. Mynta sa katu ka tnum kaba ha khmat ka la hap. Plie ym pat plie. La twa ka jingtei. Kaba kum kata sa ka roi ka par ngi ïakren. Kitu ki nongtrei hangto te ki la kit la biang ïa ka spah na kane ka ri jong ngi. Te phi mut kum kita kiba ïeit ïa la ka jong ka ri, kiba sngewkhia ïa la ka jong ka jaitbynriew, ngi suk ban shu ïahun. Tang ba ngi mih kumne shakhmat, ngi pynlut ïa ka por, ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh. Kane ka dei kaei kaei kaba U Blei u pynjalor. Ba haba kum kane ka por jong ka jingrit mynsiem, ka por jong ka jingartatien, ka por jong ka jingbymthikna ïa ka jinglong ka jingman, ka mih ka Voice of the People Party. O don kiba ong phi kyrshan ïa katu ka VPP phi ïoh aïu? O ka dei kiba kin ong kumta, namar haba ki kyrshan ïa ki te ki ïoh ban khaïi ïa u to katba mon. Ki ïoh kam kontrak. Ki ïoh ban ïaid ba heh, ban tah ïong ki kali, ban pynpah siren. Haba ki long tang ki riew paidbah, tang ba ki la dei ki nongkyrshan ba sta. Ki ïoh kein ban pyni sarong ha ka imlang sahlang. Tang kata. Hynrei kaei kaba ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jaitbynriew? Ka ai ïa ka jingïatylli. Kam pat ju kham don ka jingïatylli kumba ka long mynta. Leit shapoh kiew shane sha Jaintia Hills, u prah u sawa, hiar sha them Ri Bhoi, u prah u sawa, leit sha War sha Riat, u prah u sawa, leit shatai sha ri, mih shatngi, u prah u sawa, leit sha Shillong, sha ka nongbah Shillong, u prah u sawa, da kawei ka sur, u prah kat sha ri. Ka teh song ïa ka jaitbynriew. O, dei kynduh para nongkyrshan prah ïa shong shit te mynta. Kata ka dei ka jingïatylli kaba ka party VPP ka ong. Kaba ar, ka jingai jong ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jingshun ïa ka jaitbynriew. Mynta kiba bun kiba wan ïakynduh ïa nga hangtei jaka treikam ki ong ba naduh ba ka mih ka VPP ngi la shlur ma ngi ki riew paidbah. Ngi la nud ban kren, ngi la nud ban ïeng. Kata ka dei kaba donkam kaba ngi ong ba ngi dei ban long kiba shlur. Haba don mano mano kiba pyrshang ban leh jubor, ngi donkam ban ïeng. Ngim dei ban long kiba sheptieng. Bad ngi kum ka party ngin ym ïeh. Kaba lai ngi ai ka jingstad jingshemphang. Ki paidbah mynta kine ki sngi ki la sngewthuh. Wat pyrshang ban pynbieit ïa ki paidbah ha kine ki sngi. Ki la nang ban bishar kaei kaba ym dei. Kaei kaba dei tang ka jingpynbieit, kaei kaba dei tang ka buit election. Bad ki ïohi ruh ïa kata ka jingmut kaba sngur ka jong ngi kum ki nongïalam. Ki la nang ban pynbieit. Haba ki peit ha ki YouTube ruh ki la ithuh kaba kumno kaba kin pdiang bad kaba kumno kaba kin ym pdiang. Ngi la ai u paidbah ruh ïa ka jingsngewthuh ba un tip ïa la ka jong ka hok. Kaei ka hok kum ki nongshong shnong. Bad ka jingsngewthuh ïa ka kamram ka jong uta u MLA. Kaei ka kamram jong u MLA? Ka kamram jong u MLA ka long ban ïasaid hapoh assembly. Ka kamram jong ka sorkar ka long ban wanrah ïa ka roi ka par, ka jingïarap, na ka long ka koit ka khiah, ki jaka pule, ki jaka lehkai, ka khei ka pateng bad ka jingshong shngaiñ. U paidbah mynta u sdang ban ïakren ïa kita. Bad ngi donkam ruh ban tip ba une u MLA u don ïa kata ka skim kaba ka sorkar ka la mang ïa ngi u paidbah kaba pyntreikam lyngba u MLA. Kam dei ka nongkynti ka jong u, kam dei kaba u ai na ka kamai ka umsyep ka jong u, ka dei ka hok jong u paidbah ba u MLA u dei ban pynpoi man la ka snem U MLA mynta u ïoh 250 lak shi snem. 2 klur shiteng 250 lak. Hato paidbah jong ka Nongkroh u tip ne em kumno u MLA u pyntreikam ïa kata ka 250 lak shi snem? Kane kam dei ka nongkynti ka jong u, kane kam dei ka nongmei nongpa jong u, kane ka dei ka hok ka jong ngi ki paidbah. Nga ngeit phi ju bud dien ïa nga haba nga sam paidbah ïa ki MLA scheme. Nga ju mang ïing baduk, nga ju mang ba kin scheme ba kin ïoh ban maramot ïa ki ïing ki briew ki baduk ki bym lah ban maramot lane ban pynkha kamra, nga mang ïa ki ïing skul bad kumta ter ter. Haba shit haba shai nga pule ïa kine ki scheme bad baroh ki tip lut mano ba ïoh ïing baduk mynta ka snem, katno ta ki ïing baduk, katno kita kiba maramot ki ïing, katno ki nongrep. Nga pynmang ïa ki nongrep ha shiphew shiphew hajar ba kin ïoh. Ka long tang ka jingïarap. Bad baroh kaba ka sorkar ka mang ka leit lut sha u paidbah haba shit haba shai. Kane ka MLA scheme ka la don naduh ka snem kaba nyngkong. Shuwa ba nga long MLA ka la don kane ka MLA scheme. Kaba mut nga jop MLA nyngkong ha u snem 2008. Ngi jop ryngkat u MLA jong phi, u jop nyngkong ha u snem 2008. U jop baroh saw sien lynter, nga tang nga rem noh shisien. Mynta haba nga leit kylleng kylleng ki paidbah ki ong ngi, lada dei ba phi jop ma phi ma hangne te phi ba kata lah nang myntoi shuh shuh. San snem ngi kham nang ei MLA scheme ka. Mynta ki don ki skul kiba ïoh 15 lak, ki don ki college kiba ïoh 25 lak, ki don ki skul kiba ïoh 20 lak, katkum ki jingdonkam. Ki la pynnud ïa kata ka san snem kaba la leit ba nga khlem jop MLA namar ba khlem ïohi ïa kata ka MLA scheme kumba i mynta. Te ngam tip u MLA jong phi u ai scheme kumno ha kine ki 20 snem ba u la wan. Hato paidbah u tip ne em ba na kata ka scheme ba ka sorkar ka la mang u MLA u la pynmang kumta ban pynlut. Tang ha kine ki khyndiat sngi nga ïohi ïa kata ka jingai scheme jong u MLA. Te lada u MLA u jong phi, u MLA jong kine ki 60 tylli ki constituency u ai lut ïa kata ka MLA scheme sha ki paidbah kumba ki dei ban ïoh. Nga ong phi kin ym don shuh ki ïing kiba tap da u skum, kin ym don shuh ki ïing kiba tap da ka tin phniang sharak. Ban ym don shuh ba shong wai. Ha Nongkrem constituency tang 10 snem nga long MLA, 1000 ïa ki longïing kiba duk lyngba ka MLA scheme. Nga ïakren ïa katu ka scheme kaba wan na ka sorkar India kaba mynshuwa ki ong ka IAY, mynta ki ong ka PMAY. Kata ka dei ka scheme jong ka sorkar India lyngba ka sorkar India ban pynïoh ïing baduk. Khein ïa katu kaba wan na ka sorkar India bad na u MLA ym dei shuh ban shong wai, ym dei shuh ban ym don ki ban shong wai lane ki bym don ïing. Kata ka dei ka hok ka jong u paidbah. U paidbah u don hok ban kylli jingkylli. Lada phi dei ki paidbah kiba sngewthuh ïa jong ka hok, lada u MLA jong phi u wan hangne lane u MDC phi kylli, don scheme ne em ha phi u MDC? Kiei kiei ki scheme, sngewbha ïathuh ïa ngi. Wan u MLA ruh kylli, don MLA scheme ne em? Kaei kane ka MLA scheme? Katno ka sorkar ka mang? Kumno phi pyndonkam ïa kata? Ngi kwah ban tip. Ngi don ka hok ban tip kum ki paidbah. Lada u paidbah u stad kumta, u paidbah kein un pynshong nongrim. U paidbah kein un ai certificate ba une u MLA jong ngi sha u la pyndonkam 100 na ka 100 ïa ka MLA scheme haba shit haba shai ba u la pyndonkam hok. Kata ka dei kaba ngi ngin hap ban sngewthuh kum ki paidbah, kum ki nongshong shnong bad kum ki nongbud. Te ka Voice of the People Party ka la leh ïa la ka jong ka bynta ban pynsngewthuh. Hynrei kumba ngi ong, ka dei ka party kaba ngi la seng kaban kham pher kiwei pat ki party. Kaba ngin ïakhun ïa ka jingeh jong ki paidbah, ngin ïatai hapoh assembly, ba lada ka sorkar ka pyneh, lada ka dei ka khep ba ngin mih surok ngin mih, ngi la leh ïa kata. Ka jaitbynriew ka dei ban sngewthuh. Ba wat ka dei ka la long MLA ngi la kloi ban hiar sha surok ban ïakhih namar u paidbah. Te dei kiwei kiwei te ki ong shuh, me nga la long MLA long bieit me nga mih surok. Ha ngi ngim ju don ka jingsngewbieit, lada ngi sngewthuh ba donkam ban tur namar u paidbah. Bad ka dei kata kaba ai mynsiem, kaba ai jingshun ïa ki paidbah. Bad kawei ka jingai kaba kordor tam kaba ngi ai sha ka jaitbynriew ka long ka jingshngaiñ. Ka don ka jingshngaiñ hapdeng ka jaitbynriew haba ka Voice of the People Party. Ngam tip kaei kaban jia lada kam don ka Voice of the People Party. O, don kein kiba ong ba, o, kata ka party kaba shu la. Hynrei to ngin ïa sngap ha kane ka por. Shu buh. Lada kane ka sur kaba phi ïohsngew baroh shi katta kaba hla kaba pyrta ka kynjah noh jar. Kumno trai? Sngew kumno trai? Hato kan wan ka jingsngewsih mynsiem? Hato kan wan ka jingkti? Namar ba ka don ka sur kaba sawa jong ka Voice of the People Party, ngi sngewshngaiñ kum ka jaitbynriew. Te namar kata ko ki paidbah, ngi kwah ban ong ïa phi, pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, pynshong nongrim. Da pyrkhat jylliew ha kaba ïadei bad ka bynta jong ka synshar ka khadar. Kam dei ba phin shu shah kynting ki jingmut jingpyrkhat. Ngi kwah ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah, ba kin long ki paidbah kiba shemphang, kiba sngewthuh, kiba skhem ki jingmut ki jingpyrkhat, kiba ym shah kynting, kiba ym shah pynbieit tang shisien san snem. Oh, ha ki por kiba mynshuwa ngi ju ïohsngew ba ka jing